Upa jong ki hingasem basausi namar wadi ki konru kim buramshu bonsin bale ki kon kim buram ya upa kade namar ba kakami haba upa don haying ka keren bain namar ka don ka jimpang jingtarai siniyo haki yai ki yang jongo baro ka keren bain kaniru kalonga pop ladapi tarai siniyo ya upa Kalams ngawutu syai kadaria ke jing shisha kalonga pop namar ka jing tarais niu jompi kam sakut hapo jompi marwe kastang ban priang kastang ban hiar hakikun bad baro shing shisem ki isi iya upa jongi ingasem namar ngatip don gi por upa jongi ingasem ki wan ban ja umat ki yam tang hakama jonga namar wadlada baulang balului bamjule kata kapop kajing tarais niyo jang kami kapelong yaki konro ban isi yau wad yaki kon kim nushu ban keren hau bad baro borus no marwe kane baro kalong kapop persya yaka ka hukum basau burom yalaki kami kipa kumjuru upa bad ka kami kipa kibarai banum yaukon don gi kimi ki pa ki pinslen ban yaukon lese kalaban long na ke dao jongi kam gi jam jongi lese na ka dao jonga pule ka putti jongi lese ki perkat ngimbiang ya ka kaspa ka po apshua endangila rispa ngin stang ban pediang gi kon namar ki pinslem kumne don gi por haba ki transhisha kim yaukon ladapi pinslem ban yaukon hakinga sem jompi kalong ro ka pop ko himen ko para namar pidang yai persya ya ka sain dur ka jongo blai nama ha ka sakarman jingkan de kurim pilayang ha ka mat ka duan ka dupat pi ong ngin pediang ya ki kon kadba ai ublai hadin ba pikular ha ka mat ka sakramen ha ka mat ka duan ka dupat endala poi shala ka jongki ingasem pishim ya ka jingrai persya ya ka ne ka jutang ka ba pilate ha ka mat ublai kalong ka pop namar kano ka daw pimde ban pinslem ban yukun namar don ki shikurim ki baduai ki trang ban yukun bad haba ublay ukloy ban ayisne yapi pide ban long bapdiang watnam kanglat ya ublay ban traikam haka jingim jumpi haki inga sem jumpi haka ju ka dur watnum keren tat buram wat nom penseniu ya ka buram jongopa ne ka kami ne ki kon kindi buram markelia don ki ingasem bamju duwai ha ki ingasem bad ka ingasem ka dap da ke jingchakliya suda ka katin si